Parlok hakaban kong sawanango ayu belai hakaba saisian pat wala panisya bing yapi habat komjur ngi pai pai habat kani ke jingsham ke jongi hakum gni ke por ba klimat ka bentaru dasisha kalong ka ba khamya pher ki wei pat ha ka jing tieng ka jing sier ha ka juga por haran kat ka jing pat donon habat lese bun na preng jong pi ru pim pat lap le pim pat chios ngo ko yakum kane ke cha ching cha la kalong ha kane ka ri khasi bi je ke chongi lani ha kiwi ki chaka lani ki banta ki paper ke per ha chong ka par thai ha ka ba kane ka yeng ka sem kumbala kran ha da we rang ba ha ka dei ka yeng ka sam ka ba le se kambala sha tim ha bat pej ma phi ba ke ka panja ke ka ban yo i kalong sha ha ka ba shar khai namarba